La jia aïu ha ka 100 sngi ka thma hapdeng ka Israel bad ki lehnoh Hamas? To ngin ïa phai sha kane ka khubor kaba kham bniah. Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha ka channel jong ngi, ka Nangkithiar, lyngba kane ka khubor kaba mynta. Hapdeng ka jingkhriat tasam bad ka jinghap slap tlang, hynnin ka sngi kaba dei ka sngi U Blei, ha nongbah Tel Aviv ha Israel, da ki spah ngut ki nong Israel ki la snoh kti lang kawei ban shim bynta ka jingdap 100 sngi naduh ka jingshah thombor ba kyndit na ki lehnoh ka Hamas na ka ri Palestine ïa ka Israel ha ka step phyrngap jong ka 7 tarik u Risaw 2023, kaba la pynïap ïa ki spah ngut da ka jingpynïap ba shyrkhei na ki ehrang ka Hamas ïa ki nongshong shnong ka Israel bad da ki spah ngut kiba la shah rabor sha Gaza ha Palestine, kumjuh palat da ki phew hajar ngut kynthup ïa ki khyllung ki khynnah kiba na Palestine kiba la duh ei ïa ka jingim ha ka jinghiar thma ba markylliang bad ka Israel. Ki paidbah kiba la ïalum hynnin ka sngi hangtei ha Tel Aviv ha Israel shi bynta ban kynmaw kyrpang ïa kiba la shah rabor, kiba la shah pynïap ha ki ehrang Hamas bad kiba dang don ha ka kti jong kine ki ehrang ka Hamas hapoh ka Gaza, ryngkat bad kiba ha ïing ha sem jong ki kiba la shah rabor. Katkum na ki khubor jong ka Israel la ïathuh kumba 132 ngut kiba la shah rabor ki dang don mynta ha kti jong kine ki lehnoh ka Hamas ha Gaza, katba 25 ngut ki dei kiba la shah pynïap. Uwei na kine kiba don bynta lang ha kane ka jingïalum paidbah u la pynpaw, la 100 sngi mynta la don, hynrei kine kiba shah rabor ki dang don sah ha katei ka jaka bad ym shym la don kino kino ki dak kiba jingwan phai noh jong ki sha la ïing la sem. Ong u Ahmed Zak, uba dei u graphic designer ruh, ba la shim bynta lang ha kane ka jingïalum paidbah hangtei ha nongbah Tel Aviv ha Israel. Ki paidbah ki la ïalum paidbah ha kane ka jaka, ki la pynsawa jam kawei ka sur bad ka bor jong ka Israel, ki dei ban ïaleh ban pyllait noh ïa kiba la shah rabor kiba dang don mynta ha kti jong kine ki ehrang ha Hamas hapoh ka Gaza. Katba na ka liang jong u Myntri Rangbah ka Israel, u Benjamin Netanyahu, u la pynpaw shai ba ka thma kan ym sangeh satia wat la da kan shim por da ki bnai ruh, katba ka Israel kam pat ïoh ïa ka jingthmu ne ka thong ka jong ka. Ka thma jong ka Israel bad kine ki ehrang ka Hamas ha Gaza kam pat shym la kut satia. Ha ki bynta jong ka West Bank, san ngut ki nong Palestine ki la kyllon ïap hajuh hynnin ka sngi U Blei ha ka jingïakhun thma bad ki shipai ka Israel. Ka Gaza ka mad ruh mynta ïa ka jingduh ka kor internet la palat 48 kynta, mynta ka dei ruh hadien ka jingïap jong ki ar ngut ki nongtrei kane ka tnat, katba ki dang don ha ka kam ban maramot. Katba na Nablus, West Bank, ki khynnah pule jong ka An-Najah University kiba la ïakhih pyrshah ïa ka jingleh jong ka Israel da ka jingïashong kyllaiñ mungor ha phyllaw kane ka college, ki la shah kem kumba 25 ngut ha ki shipai jong ka Israel, bad ka internet ruh ka la shah pynduh ha kane ka jaka. Kane ka thma kam pat shym la kut haduh mynta, hynrei ka pynkhih win ïa bun tylli ki ri ha ka pyrthei, khamtam ïa ki ri Muslim ha Middle East, bad haba ngi bishar bha i kumba kane ka thma kan wanrah ïa ka thma kaba heh bha ha pyrthei nangne shakhmat. Kumta, na ka bynta kiwei pat ki khubor na kane ka channel, sngewbha ban khñion ïa u subscribe, khnang ba phin ïoh ruh kham kloi ki khubor kiba thymmai na kane ka channel jong ngi ka Nangkithiar. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh.